CEM jong ka KHADC bat ubalong guru unong nyalam jong kaseng UDP iba Tito Starwell Khan ilaong ba ka Sorkar ka deban Thaw da ka Independent Commission ka bakentup ikiriyo Shempang ban Bishar Bniah ka Reservation Policy. Habakren beklap atay kubor iba Khan ilaong ba katkum kaan ya ka Reservation Policy deban kmi manla ka posnem. CEM ka KHADC ulaong ru ba ka Reservation Policy ba ka roster system. Kia so ka way bat onom la banya krentang siteng siliang. Ulakan turu iki seng sain perthai ba kinong lam jong ki seng sain perthai bat kumjo ru iki seng phalang. Ban yeng teli lang ka way namar bakal long kamat bakta ka im lang sa alang hi baro ka way. Ban syukno ya kita ginong yalam lu ngam sudai reban ong ba kata ka reservation si ka biang lut ru ngam la ban ong namar ba baro kita kisnam kla pentrikam ya ka katkum kata ka spirit jongka reservation policy ka bala le kita ki long shwa tendai pide ban kan mau pat kawe ka long ba constitutionally ba ya ka reservation policy they ban review every 10 years.